kayeng bishar ka behe do ka Supreme Court haka arphoi terik nailur kala ai ka rai habai dei ka jingkar pat jong kitrai par do yong jong ka jala katkum ka thumai khubor ka Supreme Court kala penmi ko hukum kabala ailan ba sha ban chalan yu do yong bala dap sei ka jala na du ubnai risau mentau snam hadu kalai phoi terik ubnai jummang jong snam arjar khanyo laban kro po udon kumba lai pho lang metric ton do yong bala dap lum jingkhen bat bala dap sei ubom pat yo chalan tat hadu menta kathumai khubor ka pentep ru bak sarkar jala kala dap ai ru ya ka affidavit chapang ka sinjam bakala dap shim ban bu ya ka jingkar pat sha ka sarkar pteng na ka benta ban wengno ya ka para 12ab jong ka 6 schedule na ka benta ban pelaj ya ka ni ka jala na ka pentrikam ya ka ni ka an jo ka sarkar pteng habai dei pat kati du yong ka National Green Tribunal kala penjari ka ni ka jing manati do yong Meghalaya na du bna ya yong jong snam araja khatsau nadu ketika por hapdeng kila pelaj patsha khindiat kapor banchalan yu do yong bala dap sei hapo kikendon jongka bala perking ba